Pi menjur na pi mi menjur bat nga. Ba kata kalong hatu pi thaj na ban up. Pi thaj na ban up. Namar shubu pi la ikut yenu ba kita ki Islam. Hatu kapen betai na mi pi kapen dom na mi pi ne. Kapen thaj na mi pi. Lasi pi la kami lenti ban yo iki ka por ka ba pi don kam. Henry kata ka klempoi. Nganget kapen thaj ya pi. Nganget kapen ngosi ya pi kapen thang ka jim ka jong pi. Kajing up kadai sisa kabathaj nek bathaj tamban up namar ngimtip lanu kan wan lanu kan poi lanu kan jia lanu kan long tadai ta kapen thaj ngi ban up lada kham slam le sisa ngi do jingkermen ru namar ba lada kam jia lada kam long kapen thaj ngi anrei ha kani ka sngi kwa ban ngi fi ban pen kan mau yu fi ru bagla don kui kapor baga Mary baga Martha ru kila up ya ka jingwan ka jong Jisu ba upara jengki ulas ros ulapang ulas shitam hado kata-kata baki kimi lenti mar dai tang ujisu baki kitip ubala ban le ki kamba ban khia ni upara jengki ba deng ta kila le pha khubor bat kila le khot yo jisu henrei hakapor baki don kam ujisu klemwan ulas ros ulapang jur baga jingpang ga jong u kala ban ben yu hado kata hadu bakala dei ban yap no ba anda hado bala yap ro ujisu klemwan mi banda la tab ya uru Jesu kleman hero badeng ta kila up bakata ka jing up ka jongki ka klempoi shai ru kila khot yu Jesu ndeu Jesu klemwan ka por ka jongki but ka tin ka jomblai ka thu bo Jesu wan hadien mdei ha ka por ka baki ki khmi lenti bo unwan kam dei ha ka por ka baki kila kermen bo unwan Henry uwan hadin bakila do jingkermen hadin bakam ngopoi shu shai hadin bakila do jingkermen hadin bakila akut ru ya kata ke jingkmi lenti ya ki kita ki kamba Jisu wan sausngi hadin ulas ros la yap bola dap tap ya ulas ma utung jing tap begini ki ong sisa ulas ma utung Jisu wan o shai Lazarus la ya mang tabula kerpa do kpa bagatu ka jingja ka mengila ban shem naga Yohanes nong bakat we wang along manga ka jing mi pat ba ka jing em wang badeng ta lo pen sngo yaki ya ka ba u long nang tau ong ba yaki clean no tu mau khang kat kum ka jing khen ka jong ki u Jisu la wan slam palat ndra kila ko ngo la ka ko ngo bat anda kila clear tau mau khang u Jisu shu ong ba Lazarus mi no na ka to ka bayap ba Lazarus kum tu hi ulami no na ka ta ka bayap kadeng ta kwa ba ong ifi ka ni ka ski ka mamanta nganget pila duai nganget pila upkermen nganget pila kimi lenti ki kamba ke jong blay ke jim ke jong pi an rehado menta pi miu i ya kanu kadak kalong kumju i kumba kalanong long worse naga sngi shiga sngi kumba Lazarus lanong worse naga sngi shiga sngi la i kumba nang pang bat lanang ban kata ke jingpang hado bunda yap no ru pi ru kalong kumta pisngoro i kumba ka ka jing aga jing im ga jong pi ka jing ele aga jing im ga jong pi la ta ka dei kurim jong pi ne ki khon ki jong pi ne ka ka jing trei jing ta ga jong pi ne ka jing don kam ka pi don kam pi i ka pi nang duai i kumba ka nang jot i kumba ka nang do i kumba ka nang he pen ban ka ta ka problem ne kwa ba nang fi ne ga sngi wala da ka ta ka jing ga jong pi la i kumba kan kut kan yap no ru Henry kan mau kan ni ba pi shakri u blai u bala ban pen em yau bayap wala da ka kam jong pi kala yap ro try ula ban pen em la da ka relationship ka jong pi kala dei ka bayap pi sngo ba dan jing mut shu la shu se fi la ya shong klat ba ilok jong pi ru pi ong kanum tre shu ne utu num tre shu le se pi ka don kata ka jim per khat bam poi shu ra kwa ba dong pi ka ne ka sngi ki barok ki long ki bala ba try ta ka daw wan ong ba utu la pet ngaru ngala pet menginum ya poi shu ndra kwa benong ipi la da pidang don ke jingkermen utrai ula ban le ke kamba wala da pila do jingkermen ro utrai un le ke kamba ka Mary o Martha la do jingkermen u Jisu wana ka por bala da biap saus ngi la da biap ki ong la sma utung le se pi ong ne ke jing de la sma utung le se pi ong ne khun jang lo sma utung la ngat ka drugs la ngat ka ne ka jing sha te sha khom ne la sma utung la le rehab ka no phusin shu ka no phajar sin shu pila lut ka pisa pila lut ka pilan pila lut ka bor ka sor jang pi pila lut na dong shadong pisngo la drain lut na ka menta uneu khun jong pin re do menta i kumba ulong kumju is kumju le se don pedeng jong pi pila penlut ya ka spa ka po jong pi le se don bapang haying jong pi pang khun na pang kurim jong pi na ka kurim ka jong pi ka ka pi tre ka ba pi yo la penlut lut tang hang ta
pi sngo bet ba dan chikermen shu dan jingmut shu kwa mnong ifi ne gasngi non ka khubor ka bakmen trai jungi du trai juki kamba ka tin ka jong blai ka ong ta kita ki ba up kermen how try de le ru kinum yo le ran ong ka tin ka jong blai ka sam arpusan khot balai ngasngo tanat ban puling ne ka tin ka jong blai ka ong shisham dan mano ru up kermen hame uban yo le ran kita kin ki ban yo le ran ki ba shat kala klem daw ki ban yo le ran ki ditang kita ki breu ki ba shat kala yo try ki ba ong try nga it ya me henry ka jingle ka jong ki ka long khong pong ki pediang yo jisu henry ka jing em ka long khong pong na khmat sisa i kumba le hok le riu blai henry na po ka kam ksuit ka kam khrei ka kam po ka kam dakat ka kam po jaj sudah kata ka de jing shat kala yo try henry kita ki ba up kermen how try da lele ru try ong kinom yo le ran kin yo le ran tang kita ki bishat kala yo try kwa manong ifi ni ka sngi manta finomile ran la da fil up kermen how try fi sngo ku ka por kala aslam than kala dir than impoi shi shi ro na kwa manong ifi bu try jungi du try bo wan ha ka por ka ba biang ka sam ka ar phunyo ka khat ka ba khat saw ka ong to da up khmi how try to long klan ba to pen shlur yala ka donut shi shaken to up khmi how try up khmi long klan wat nom du bor ne wat nom du jinkermen to pen shlur yala ka donut ai ba ka donut jifi kan shlur ai ba ka donut jifi kan kermen ai ba ka donut jong fi kan nget bo try un le ka kamba nga kwa ba nong fi ka don sa ka wi ka tin ka jong blai ka ta ka de na uzaya ka nong ba life ho ka tin ka jong blai ka om ni ka khot khat pra ka ong number ka ta ti try un up ba un le sbun ya fi kan ma bo try up un le sbun ya fi try un le sbun ya fi ba namar ka ta un pen tiu ya u ba un le isn ai ya fi namar utrai ulong u blai ka jing bishar suk kita ken baro ki ba up ya u la pila up you try suk ma phi ken ong ka tin ka jong blai u up an le ke kamba ga jim jong phi un le ke kam ke ba kraw pla ga jim jong phi ba ngani ka por nga kwa ban ya dwai ba phi nga kwa ba phim de bandu jing kermen utrai un le ke baro ha ka por ga jong utrai un le ke baro ha ka ya ga jong ha ka timing ga jong de ha ka timing ga jong phi up kermen utrai unom ple ran ya phi utrai unom e no ya phi utrai unom lendet no ya phi da le ru ong ka tin ga jong blai up kermen finom yo le ran fin i ya ka kamba ya ka kam ga ba kra go pla bo utrai un le pen shlur ba hela de to ai ba ka man sim ju fi ka long shlur ai ba kan du man sim le kan no leo ka ta ka man sim ga jong phi ni to nget hau trai un le ka kamba ha ga jim jong phi ka relationship ka bla du ka bla pra ka bla jot ka ji de ga jong phi un kurem jong phi trai un restore ka kam ka jong phi ma kan jot no try un restore ka jinga dei ka jong phi ka yeng ka sam na ne ka jinga dei ha ka yo ka kot ka jong phi ne ka jinga dei bat no na kwa ba no nge phi utrai un restore ka ta fila pang fila shitam un restore utrai un so pon wan pat ka ta ka kot ka khia ha phi ken wanum kuslai ka ta utrai unum ple ranya fi ni dwai ka ne ka por ka menta la da non princh vi pang shitam la da pidon ya ka jing e ka jing jong phi pira am rai ki ti ka jong phi ni dwai ha ka ne ka por bo utrai un le ki kamba ni dwai Hallelujah, try ni ka por nga buti ko try ni kon be ba ko jong me try para ba kil up kermen ha me ko try kinum yo le ran de le ro try ngi tip me long blay buan ha ka por ka ba biang ba me long blay ko try bunum ple ran kita ki ba up kermen ha me ko try nga tip ka kamba kan jan ki kon ki jong me try nga tip ko kon rat me la ban pen im wat yu ba yap try kam dan ke e ka ba mla bat me ko try la relationship ka la yap nga tip men pen im biang ya ka ta relationship ko try nga sngo ni ka por don prince fi la ya sa la ka jong piang mla shu ban ya kendu mla shu ban ya wan biang sya kata ke jinga dei si tengah ke jong phin renga kwa banong pi utrai ula ban le kata haleluya jisu mi snai ko trai ni kon ke jong me ngai ko trai jisu me restore ne ke yeng jisu ngai me thau thmai me sop span ya kata ka ba pat ke ba pra kata ka ba jot ta trai ngai me sop span jisu ba ngai ko trai ni ka met ka pang bi shitom ka ba khro trai jisu me pen khia da ka bor ka jong me amdan ke ko trai ni kon ke lap kermen na me ke lap slam ta tranga tip ba ka bor ka jong me pen khia ki ko trai nga sngo man ta ka sngi ka long ka ta ka sngi ko try ka ba men pen khia try nga nget ko kan try ni khon ki jame ki abor try na me try ho ba ken yo light no na ka kiat ba ken yo light try ho nga nget ka sngi ka long ka sngi ka me ta me pen thmai hallelujah try ka ni ka sngi ki lap kermen la no ngan light no don prince vi la lang aban light no drugs dan prince vi la lang aban light na ka ni jingdi bu aj utrai up light ka ni ka sngi ya pi agar tenga jong jisu hallelujah try nga ai ngo ba ni ka sngi ni ka khobor ka long nam ta ni ki khon ki jame try
ai ka boram ka jingu shame ko pa ngej men restore ko trai ka finance ka jongki ya ka yo ka kot ka jongki ka trai ka ta ka khi ka khan ka jongki tranga ngej kan long kom ta blai ka ba men ka khu blai hallelujah ka no ka benta i kom bakala do i bakala jandam i kom bakala jan kot trai mengatip men pen ki imbyang sa jisin da ka bor ka jong me trai jisu hallelujah ai ka boram ka jingu shame trai ai ngo i me melale ki kamba andan ki khol ngatip ko ni ka ski ka ski jo ka jipnem ka ni ka ski ka bangin kamen ni shat kamen man long ka ski ko try ka baki glap karmen baki yodiang ya kata ka bo bar ka buram ka jame ki no miel ran hallelujah kerteng u Jesus nong penem amen bat amen ngasongo try bu i plat ya phi ngai ka kamba ka jam ta ka ski ya ka jing em ka jang phi tadai ta banam do jing kamen sedang man ai ngo lupai u try na do men ta ka ski rapi padi i ke men ta ka ski ngasongo kala sedang na do men ta ka ski ya ka bau blay sedang man le ka nya ka kamba ha ka ta ka jing try ka jang phi ha ka jing dai ka jang phi ha ki kam ka jang phi ke borok ka ni di ka ski bau try sedang man le ba fini tangkat tu ka ni ski fen sa i ya ka kamba ka jang try bau blay le ka nya la ka jing em ka jang phi ku le sibun ai ngộ try sedang man ai ngộ ta ski ublen ko phi amen but amen